Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban sekolah ho number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu kendai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan Kakasi Students Union Motion Road Circle hapok kajing yalam jong General Secretary Usamla Ulysses Rentong rengkat kajing senran lang jong kinong yalam ka KSU West Khasi Hills District haka khandriu terik ujuliau arajara apulai klalet menyakendu ya Regional Manager Region 3 jong ka Meghalaya Rural Bank banyakran halor kajing shaot pisa naki account jong kipat ba nongkan show pisa klem kajing tip kajong ki Usamla Ulysses Rentong ulaong bakat kum kajing tip baka seng kalayo kalong baki pat ba no kershaw pisa hakitanat ba pero jong ka Meghalaya Rural Bank ha Motion Road Civil Subdivision kila ud halo kajing shaw at pisa na ki bank hakakerteng jong ka life insurance Shu laong ba kajing kren bat Regional Manager la kubur baka don shisha kajing at pisa na ki account jong ki pat ba ki bakan shaw ya ka pisa ha Meghalaya Rural Bank klem kajing tip jong ki try bat ulakula ru ba ansa pen phabyang ya ka pisa ka bladap on Nakilang joka sengkala aipor shibana ya ka bang bakan pen paino ya barok ka pisa bladap on. Hendrai lam kumta ka sengkala berngam ban shim da ka sinjam ka bating e. Ha kebenikong hadin ba ngiyo ka jing komplain ni ki patba jing ur jing nam jing patba ka jing shaot ya ki pisa ni ki account joki bagi kecil hapo Meghalaya Rural Bank haki trap ki baper roter na kaliang jong seng bermat kala yo oni kundu ya ki BM jong ki branch baper bahapa po mau surut civil subdivision but mentang sni ka kan tarik nilayo ko ni kundu sa regional manager bodon hang ni hanong spain but hadin ka jing ekran na kaliang jungu ula kubur ba hoy kadon ka jing shaot ya ki pisa haga ka teng jong life insurance na ki account jo ki rupat ba te haga jo pol hadin kajing tuklar jo kasang ula kularu ba refund ya kita ki bisa haki account jo ki paiba ki bala shaot tendre ka baskolong kolong ba claim kajing bit jo ki no konsiaw bisa ka bank kala shaot bet ya ki bisa na ki account jo paiba te kane kolong aka ka ba persosi sikade ha ka ba ki nong tray jo kini ki bang ki klem burom shu ya ka hok jo upai ba ha ka ba kila shu on jubor but na kaliang jong seng ha jo por ka pha ru kro ka basai ba ka de refund ya ki pisa ha po sibnai lam kumta na kaliang jong seng kamat si ba ha ble da peteng but le but de ki wei da le simpat de ki wei ki senjam ha jo por ka seng ka kunturu ya ka sarkar ba kedai bertwi berpai ha kena bakum kini kicak skam kinam wanjia hapok kejala kejongi